Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka United Democratic Party haka at pautre ukala lingkot aratar pausan klap light pat ba hikerteng ji kertong kiban aireng hakinik election MDC keban salongshan. Kini kelongkat kong gejing pentip nu General Secretary Chongga Sing San Perthai UDP ba jemeno mautho ya kabalapan scam du President Kaseng ba met ba lingdo. Ki kertong kibanya khon naga benta ka syuki syaka khasi Hills Autonomous District Council ba ka Giant Hills Autonomous District Council menta ka kinti kilong uba ali Trevor S Bare Sinshar ko par Roy lingdo thaba na soyong constituency u Anthony Khongwang na Nongsken constituency bar umeyo wan pasi na nang ba mi mentu constituency. U President ba met ba lingdo ola pinsyay bagani gadega thup ka balay jigi kertong kiban aireng syaka election MDC kiba ka seng la pelat pat ba. Haga jo por loong baga jing shanya kabagi pat ba kilabu haga seng UDP kan selong ka basay so namal baga seng kan shimkya ya borok ki kamala binshat haka dalor baga seng la dan lupa ki MDC ki HADC kumju GHADC bat bagi kertong mentaro kilong ki bayo jing shanya na ki pat ba. Uba met ba ulo ang bala jiet di kertong da kalenti bakhoi basuba kat kum jing la jing kertong bat ga jing bun kinong kershan bat baga seng kershan scam yaki. Semua ba li Trevor S Bare semua banwan sekwan dengan request ya Presiden jongi main penting new sash kum kadak jing pen itu bat jing pen scam kum candidate bani kun nanti majirang Emily Bedon Burong jongi banlong ru candidate nanti na soyong constituency East Khasi Hills ba Sinshar Kupar Roy Lingdo Thaba ini di MLA but kacu kapor ke mengelong mene laingot ki MLA ki bani kun ya kena ki MDC maka parti Bishibon ba Sinshar dengan khot syahmat sa Anthony Khongwang ibani kun na Nongsken constituency ba Anthony Khongwang ki itu ba Anthony Khongwang ki namanya Khongwang ha tinggi don pat sa nanti na West Giant Hills na ka constituency nang ba mi mentudu ma meyawan pasi semua banwan sak semua banyak tak ya kini orang ba kiba mentakasi ngiladap ya kaban penmena yaki kumki ketong jongka parti UDP na kini ki South Liki konstitusi kata ngajang konstitusi ibali Trevor S Bare na soyong konstitusi ba Sinshar Kupar Roy Lingdo Thaba na Nongsken konstitusi ba Anthony Khongwang ba na po nong ba mi mentru ba miyawan pasi mentang si benskami pi kum di official candidate jongka parti UDP kibanya kunya ka election MDC na ka KHADC but GHADC ini gadli ki autonomous district council ki bahab apo ka state ke jongi nga ai ke jin kitbok kiruyang yapi kum ki candidate jongka party but menta kasi ke jin scam jongi ni ap khmi linti ba ka jing trai stom jongpi rekat bat ki party workers jongi lakalong nagaliang ke state level lakalong naga district level but naga constituency level ba ninyo ya ka jinjob ka resol ke bakmen bat ke basuma ngadap da ka jinkimen ke bakraw ya ka jindon kat General Secretary jongka party ba Jimmy Nomotho ba Titos Khan when the senior leaders jongka party EMLA jongka mo plang konstitusi ba deru candidate jong kan ke MDC election menta ba
ba beyond star kurba ikong Priti Harpongro President jong ka women's wing ke state level ba kiwe ki senior leaders jong ka party na ki level ki ba fair la kalong na ka state district ba ka circle ay kuble piru iwe ki balaya wan ban senran ya kini ki candidate man takasni na ka banta gane ka jing penbenai ya ka official candidature jong ki ya kini ki atli ki district council nadu ki bahayeng ki basam ki party workers party leaders ki bala wan mentakasi banjana lekat angni lekat nak jing saki jong kilat pathai kubor na ki channel baki paper ba fair la kalong na ki electronic but print media ro kumchu te ngadap nak jing kemen ka bakraw hakane ka por ba kade ka list ke balai ke bangiyo lat ia ka ban penbenai ki official candidate na sekua ban pen scam yang ni ba kum ka party UDP wala na don ki jingken tho nang ni ba nang tai ngim sim sting ia ka kam ba ka lengkor ka paki pai ba ki sania hangi kum ka party ba ki leader jongka ba ngi penti kinaro so kumen menyetu yepi bahadu mentah ngidayo sisa hakane ka kenti ke pemerintah ki rangken sai ki long mis bagi samla ki babiang bah banlong ki nong yakun ya kane ka election ke pemerintah habayade bat kani ka jing wan ka jungi sa sisian hakmat pai ba nakaliang jong ka party habayade nakaliang jong ka Khasi Hills Autonomous District Council syukwa ban penkan mau ifi ba haka election ke baladep haka senam arazal ka khandai ngila job kumba prangut bat hadin ke tu ngila yo ban lead ke isi yang ni po district council haka jingelam jong iba tingwel bala khlatno kumba prabanai bat hadin ngala shifti mengakum CM bat ngila bat kumba lai senam siteng bat kum ke party nge lala ban le shikun tikam haka bedai bat ke jing sensya raport district council ilala banwan ra ki an ki prepare ba ngila penmi lu haki social media ki jungi bat kumju ru ngin sa penmi wat haka manifesto ki jungi pin sai ki kita ki an ki bangila shna haka por ke bangibat ki jing sensya raport district council bat ngishkwa ban ya thu ipi ka we na ki an ki ba don kam ke bangila shna kata gade ka lan ak haka bedai bat ka khando siap namar baru si kata la new fu arsnem ke district council kam don dia kanunu ka an ke bedai bakando ka siap dan rei ni sngo sarong bahaka isi ke balai lam ke UDP ilala mansna ia ke ni ka an ia ka sensiar ka kadar haki it hima bat kham tam ma bedai bat hima melim belala bat pelong ia ke election ban yo ia mapura baru si kata vi po district council isi pun kam tam ban wengs banyak suspense bat kumta terter andai ki babun ki hima hakadika tem go pemerintah ngilayo ban pendit pendiam hakaban wan ra ki election haki hima ki bala sa teng la bun snam ngilala menta ban pelong ki election ban ngilala ru ban wan ra ya kai jing sensyar ka ba ngala ngam ong ka ba khoi andai ka jing sensyar se ka ba ya bet ya nanti ka bom dan kanu no ka jing kentho kata ka de ka we ka ba ngilala ngila suhun nakaliang jong ke isi ke jungi bat kawi ke ba ngaju sosarong ban yatho kata kalong ba hakani ka tem ke pemerintah ki MDC ki jungi ki ba job hi na ka party kim syam karya na ka party UDP rei baro skata bi ju syam ba mo ki MDC ki shift na ka we ka party shkoi ka party rei na ki we ki party le se gila ban wan joy ba ni rei na ka party UDP hi ki ba job na ka tiket UDP hi ki ne baro rusnem menta wat nang isyong haka opposition menta la jandap sistem sitengru habang isyong haka liang persyaru ngine be baka parti UDP ka keteng jonga kede miwan pasi nga yeg haka nek election MDC at jar kursan naga 17 nang ba mi mentudu constituency pat kaphang kaba khmat kaba nga kwa bani air hagane ka election MDC ada kursan kalong na kabenta ban penbha
yang jing terekam pok ke district council ngitip ha ke district council ki don bun ki an la don lepa ti ke moto jong ke campaign jong ah ni ke snem kan long ban pen bha kham bha ya gitu ki an ki la don lepa kenang bagi la ban wan ra ya ke jingkela ti ke thong ba khamat tam ga de ke jingkela ti chwa ban yo ya ke jingkela ngin la ban wan ra ke jingkela klaim de pen bha lepa ya gitu ki an ki ba la don lepa pok ke district council ni nak kalian jong nga kepat iki nongker cham jong ke UDP kabala suthit haman la constituency hapo ka jela ke jongi bakin ya ai ke jingkersan bapura kersan baraba ya kini ke parti kaba ngan ya ai rem hapo kini ke constituency bakin ai ke jingkersan ke bapura hakaba ke jing temu ke babha ke jonga kaman urlong da ke jingjin jongi pai ba ya ke UDP oh ke de gasin penengkong pengai kun ni election MDC kila don gipon mensua ke ngelak persiang bani airen tambah kejingi penbit pat ki pajba di berenu pok ke snong pok constituency tigila ong bangan apsua tinggal apa den katukan isnam dia mentapat kila don kejingi mundur nalian jongkino kersan hapok ke snong pat constituency baro tinggal yen sekmat bani airen kumu kandidat hakane ke election MDC naga 17 nangba mi mentudu constituency manjit ya ke UDP bani kune ke election kaban kong hi kalong ka de ke parti ka ba ki nong song snong po ka state jomi ki lepa na du por mensua haka snong ka bang song manga ka snong hanong ba ka dai ka wei na ki snong ka ba ka UDP ki no kersan jongka ki dang yaine nadu ki por mensua hadu mentah tikam dei tang badon ki no kersan ka benengkong ka dei ka nong rim bani le persa ya ki ke bagi temu ban wan ra ki jingkela po council kata ka dei ka jing don kam ka babha namar lada kim don ki jing penba kumno gin la ban wan ra ki jingkela te po ka UDP ngai ki don ki de lamba ki ka jing yelam jong ki nong yelam barat ba jong ka parti ka badon po ka jing senchar haga state kumbalong himenta tigi kerman skam balang ba ka jing yarap ki jong ki gila banon ra kita kecikela hapo ka district council kebadan HJDC kidon pun gijigela nomor ladangi pai seki ai ki peladon lepa po ka district council HJDC PE kai ka problem ke bang kinong train ng kong ki kendo ka jingdo tulok kalong kawai bat kai ka daw penlong ki de jingdo tulok kalong kai ka ba ki kajing mi pisah po ke district council kepada JCDC kadang guna ba tila lagi syania baik tang gini krisus kiba wanra nadu da state kadang da ti kepada kam tam kalong ban penbahaya gitu ki an kiba kat kum ka share ke bakat district council ke dai ban yo in dai ban kum ke parti ngi dai ban ya kren ban ya merjing mut ba kenang ban wanra ya kita ki bagi pai ba ki mi unti kum kinong yelam gila ban ra kebat kebaan kolong ya keriti ke dustur hapo jentia hi bro ko yi kidon pun kebat benuksa keba khamsai ba kolong wat ya ki karyam kabet lalu ko na ki benta jo keriti dustur po ka district ke jongi tikum ke district council hi po JCDC ngi kerman scam da ka bagi pai ba kin aila yangi kum ki kandidat jong UDP ban kin penjob ban burom yangi inform ke council nanti pangin warna kita kecing kelai gian biadai pat keriti ka dustur keberan po JCDC parti UDP kelai yang katakanlah ba ang represent ya ka Riboy district ka constituency ka Tenjirang kepada ka border constituency di Kamtam kuma ki border constituency ki apa majalah negara ngasno scam ba ha ka jing yalam jung ki nomi kmat jung parti UDP namar ki don kata kamensim perkan kam jengai ya ki constituency ki bala don ha ki border ki badon kam ha
ya kita ki development kum ki surok ki light ki school te lengba kene ka campaign jumi kebanyakan mentas khmat nga kermen ba ki pat ba jong constituency kin sutu ba kinjet jana ya ka party ka perkhat ya kata kalawai ke jongki ke ban khmat tadi kawai keba ar kalong kum haki district council kat dami usnam pi kum ki nongai kubor pi layu ihi ya kita ki various policy jong ke sarkar ki wanra ni dan kam ke district council ke baklan khnang ba ngila banda ialah kata drill jong la jong nongkong ke contribution jong ke population jong ke Meghalaya berat as compared to the rest of India. Demi dan kami ki nong mi khmat ki ban perkhat ban yada ya kita ki khendau siap ki pot usam bat kata karoi kapar. Kalau ke jingsi siapa kali yang di proses ide member juga UDP ini akan tu kopol ni kami di kontak dan dari akan berkut pada irai kebanyakan UDP. Kata ngin orang itu ya. Ngin pet pertuk nomor bah kindet sih arsilasi ngin supply saka last list jogi kandidat nomor mentan porsio de kebangi dang screen menta la kalau no konsulsi ada yang kata ngin salah menyentuh ifikinu konsulsi kebangi no bo kandidat bahkan konsulsi bagi bagi bo kandidat mereka yang mengaku banyak ya tu ifi yang ni kalau bah akan ni ketika pemerintah ni sukuman bakung ke parti ngi lanang yo susu ya ki kandidat ki bakat ki kandidat ki bangi la dapat perman pet bah kimde ki ban sukongo yang ni ke parti hinde ki ban long ki nos nong nos nyang syaka parti bat kham tam ndah din ki la job syaka de council de gidan chibon ki kandidat ki ke perman siru gidan ki kandidat na bori boy na kana jantia banang na po kasil su ki bade ki kandidat ki ba labiang bat ki ba i ha ki ban long ko ki kandidat jong kanika MDC election te ga jingker pa ki pai ba kalong baginda pensiong nong rim bat da bishar bha ba ki je ki kandidat ndei halor ki nu pat ki we ki nong rim te kum ka parti ru ngasu ko ba tu ipi yang ne ba ngi kum ka parti mentang mi ya ka ba ni kun ni kanika election ndei halor ki e ki jingkular ki bangin sala ke e ke bangin sutuna ani kalong ba khamtam po khasil di council ke ba ka UDP kalau yo la banyalam ya ka isi ke ba ladon lang ba kiwi ki pol ke parti ke balapan pau ya ka jingelam joka ba ke jingtre kam joki haki south ligi snam kalau long ke ba ki pai ba ki don kam ya ka bantip bat ban pule bha namar kita ki long ki kam ki bede na ka banta ke chat bin rio ke jongi na ka banta ke sensar ka khadar ke jongi na ka banta ka siap ka khendau ke jongi bat kum ta ta te ni mi hagar ke kelki ke bamanta ban penken mau belande banyetu iki pai ba yaki kam ki bangila ba yaki kam ru ki bangila don mentah ka manifesto ni la da finalize ka manifesto ke banginya tu iki pai ba ke bangin nang tre susu nang ni sakma hoy agente hes namang nim simyo banyalam ya ke isi yang tu la yalam bejwe ki pol party dingi la don hang tu wala ni kwa banai sipun ki po agente su namar bagim don akmat ya ka jingilam ki isi ka semsitong ndai ke example la ne nuksa ka ba ngila ban peni ya ki pai ba kalong ba nasani po kasil di sekonsu kalong ngi la pen pau da ki kam ban ngin nang trai ban pen pau sui kam haki pol ki banawan janti hesu larang ni sui atam nang tu nang ni yo lu di baro khoi kan ni ndai ngaso banong ba ngila da pusan ba ngila da bishar bania ba ya kinu kan ki bakwa ba ni kinu ki kan ki ba kinu ki kan ki bakwa ya kinu ki brio ki bakwa ban apply ticket ban long candidate nang tan gentils ndai ngila ngim sim permanai ki bakin de ki official candidate namar ngisong tu ba ki pai ba mat masalah ki sim bakwa ban kim nam ai ki kerjaan ki hukum kita ki kandidat dan dari kita ki kandidat haki konstitusi ki bangim poi perkhat
ka jingki ba ka jingrai ka jong pai ba kala pelong ba wei na ki menta kasi ngi don hang ni hapo ka jingrai ki ni saun ki kan de ulong wei na ki ba ngi ayo ban bo yu kum ka de adin ma ila bishar ba na ki liang barok